Ka Meghalayan Age Limited ka khot iki applicants ki balong eligible ban apply ya kani ka program ka bami thamai menta ka badai ka fellowship program under community based rural tourism. Ka last date lani ka tarai ka bakhado bapilaban submit iki application jong phi kadai hau khatsan tarai jong banai June arjar arphoi. Kani ka program bapalai dagani ka Meghalayan Age Limited kadai ban penbha lani ban develop ya ka local tourism lani ka tourism hapo ka state. Ka kerteng jong ka ni ka program kalong kumbang laong ka community tourism fellowship. Bat ka jingjong jong gani ka program kandai hisnam. Lada pila adab apply bat lada pila syajet hapo kani ka program pinyo arlang man la ka quarter lada phi trai bha ka kam bat lada phi pinhon bha ya ka jingpan jong kani ka program. Ti ki jingdan kampan haba phi mo ban apply kani ka program kalong gumne. Pihak ban pendap ia ka graduate lani peladi ban pass ya ka graduation bat pidi ru bandan ka jingnang jing start haka community based tourism pidi ru bandang bhaban tho bat bandan ki communication skills lani ban nang bhaban penyedai lani ban keren bat ki tourist kitu giba apply ru kidi ban nang at least kawai ka local language kum ka khasi garo lani ka jaintia language. Ban kamsuk por trai kam iairu kini kiba apply kidi bandan ki kali arsakar kum ki skuti lani ki bike lani ki kali sao shakar ban kamsuk ban le chini setai lada don kam bat kin I preference lani kin jet bha ya gitu kiba apply na ki rural areas. Shoban apply kani ka program kini kilong ki documents lani ki kot kisla gi ba pidon kam ba pension lang bat ka application form pidon kam ka passport size photo jong pi bat phaban self attest hi yakini ki copies jong ka application form jong ka resume jong ka educational qualification certificates jong ka experience certificates lada pidon bat ya ka identity proof kum ka pan card dan ka Aadhaar card. Ti yakiba don jumut dan yakiba kwa ban apply yakani ka program pihak ban download ya ka application form naka MBDA website kepada ka www.mbda.gov.in lani pila ban yoru naka office jong ka Meghalaya State Secretariat ka kamra ka ba arspa alai pupra yojana bhawan bat pila ban shim gani ka application form free of cost lani pimdan kamera ban seo yakani ka form ban submit pat yakani ka application form pila ban submit syaka office yang kani ka Meghalaya State Secretariat kamera ka ba arspa le pupra yojana bhawan lani pila ban submit online da ka ba send yakani ka application form link ba ka email bat pihak ban send syakani ka email address kepada kumni hr.meghalayanage@gmail.com. Sa download ru ya ka official notification kepala pelat dengan ka Meghalayan Age Limited na ka description jong ka video kum baju ai lada pikwa ban tip susu spang ka program.